ka BPP. Hanawang bade na kadaw chong ka BPP. Ba ki har ki yokam yojam haga jala ka jongi. Ngamtet law ni rong ba uba ka jisa ngila pegi hukum urang ba uba ni ki barang kham khana ni dei ban burom. Dan rai haba mi kom ka de ka tentin. Nya jirong a kur ka pap. Ne en ki ho kom ko ta ka jingmot banyet ko pria lambak layo pai baba nong. Badai na kada jo ka BPP kiyo kam kita harsani. Haga jela Meghalaya ka jongi. Ikano de da kada jo ka jinge ki jo ka Voice of the People Party halor ka jo preservation policy. Bagi kasi kisah dunong ba mensuangi bol mentangyo kindiat ilan let keleng banyala kani jing ala pujung I let's say kalong dena kada ba kadon artali kada kado kada insa bishar himai kawai kada kala benong ba imtip imsong tro impepang yaga reservation policy kata kala bendai kada impepang imsong tro but ikulmar ke kata reservation policy kini ki BPP ki kiya ke imsong tro but balai imsong tro let's say kalong ba ikempuni ba yaga reservation policy but kadaw kadar kaba ngala barong namar ba iting thot ya ka BPP namar ka BPP ka hikai ya kijing hikai kiba shisha batlaga ka BPP ka yo pensong nongren ha ki pai ba jong ka jela ka jongi ki wei pat ki political party kin nam yo pensong thi but ki wei pat kinong yalam kenam la shu ban imja naga niga politics naman ba upay ba ustad nung haitay ng priyato bakla indra hime kanu na kinigidaw kabaday bat lesi bura artali gidaw kinabanday yay henengi naga Voice of the People Party ngiyong baladangin poy makana hakabawa iday ba niya kuntenge ban yo ban penolong ya gane ga jingtu ke jong ke party ke bagi paiba kira angnu nado kipor kiba mensua kalong ga babaklashi bone banong bami ga roster system de na ga jing ki jong ga BPP de tang ki priyo kiba ki bompe phang hai hai ru kiban kran ko me kata ga jing kran anoy piga roster system kamde na ka jinge khi jono jono ka KSU shwa kale khi nanu gi po ben shwa ki asem aranjari way kile khi henry ka roster system kami dei na ka daw baka way ka longkme na ka jadon rep karo ka let shakot na mar ka do ya ka promotion ko jonga dei hamor ka jingro promotion ko jongka ka lecha ka court bara ka court ka pet ya kata ka rukun thumkam ka lab ka jilla Meghalaya ka claim le ya ka roster system but dei hamor kata ka jingle ai mukot duba kata ka longkme ba ka court ka ong phi dei ban le ya ka roster system habala le ya ka roster system ka sarkar ka le gumdo kau ada playing kini kam barok khoi layor ki khasi tentia kaba ki garo pak kiduna tenang ne sekhmat ya ka kam kabala yor ki khasi tentia giong nyen thong no da ki karo natakada phlapa kami ki advertisement banthong kam bon ki post ki balech ki garo kaba khindia ki post kiwan nakabanta ka jai benre bujongi habang ya kendo yung chief minister to meeting mga i-Dr. Kara but i-Dr. Ricky niya let ban syong halong to meeting kala khot ak sarkar
Chief Minister udan hakatua kamera, ikong amprin idan hakatua kamera, nata ubah ni Malaya siyang pliang udan hakatua kamera, hakatua por kangkon bat ke BJP. Nilai keren, barang yaki, bagane ka roster system ka jongpi, kadai ka babakla. Kani ka roster system ka ba pipinday ka menta kamday ka roster system hinday kadai ka roster system ka ba pikwa ban compensate lene ban kalipat ya ka baladet ya gitu ki pos ki ba ki garo menchua kimla lamar ba kimdon brio lamar ba kimpas ki natakara ki thongi ki khasi ki jantia minta pat daga jingbom la juni garo to ka por pipindon nong ki samla ki ba menta. Ya keren dia kata, kata kami meeting barngong bakani ka roster system ko jokhi ka long ko kelas sibone. But ni na kalian cakap Voice of the People Party nyempiang ya kani. Namar bak thongkam benswa kam dei baki khasi ki khasi jantia ki rum kam tu ki rum ka kum ka rule but hemla shu ban khli. Kata kami meeting ni ya keren. But dei hadin kata baya ka roster system Gihap ban ya petbiang bat kedonde ka way galong ba istona sibune ba katuga ka samla garu ka letbiang syakut ba ki kwa ba sarkar ko pol ka sedang ban pingki ya garusta ban pentemai ka let syakut anda ka let syakut ka rembiang ka kut goong ka taban pentrekam ya garusta system ka syong ha ka sarkar nangono ka pentrekam Henry Wembley jongane constituency Ukran na Asia Ukran tip ya kabarangga kendo bat uyalam bakla ya kipaiba kalong gapot bakapot ban yalam bakla ya kibreu horkit hordang ngimjudei ban kran ya kabalam le bat kajinglong no yalam jongi dadang ikan ya kajingbom sisa kajing long no yalam jongi kalong kabatado